Iro itrai, sai sin pat nga kuble pi baro ha kerteng kepadon portam ko jong Jisu. Te haka ni video ngakwa bangan kren shapi ba ngaru ngasdang hiwan perkat haladi. Balai ngelit kren kumtu mentu kesni halor kebayade bat utu ubri u penyap ya lagi jong ki khun. Te ngam shampang balai ken ngalit kren kumtu. Te hanrai ngam snguthoru kabate ne kabalat kata ko jingkren ka jonga te hanrai tat aduk men step uble wan man kren inga ha por men step u ong inga kane kesin ka baningkong bat ka bakat do ba pan kren persya ya uno kam sniu te ngala sungtho ngala le bakla ngala le pom te ngala ong trai nganom len shu te utra haru la kurkhu inga ha ka por te ngala perkat ken ong balai trai me sya pat inga bangan keren ha tu kasni balai trai me sya inga lada me lakhang ha shuwa te le se ngam nam la keren te han balai pat me sya inga bangan keren te han rai utrai keren inga wong kumno wong ba usya knang namar ba nang ni syakmat ngan sakin tiu ya pha nang ni syakmat ki kamba shibon kin jaleng ba jong pha bat ki babon ru ki syakri ki jong ublai kila ya thu lupa shphang jonga ba phin salong kan salong kum ta bat mentar nga sedang hi ban yu i ki kamba ki ba blai utrei leng ba jonga te ngasa sngot ho ken ba o pleng utrai ususya namar onda ublai ula penan kam yanga ha kata ka rukom te kin sedon le se kino ki brio ki jong ublai ki ban sele bakla ha kno ko banta te ngaru ngan sakan mau yala de ba o ngaru ngala bakla teng te kam de yanga bangan ben yi du chakri ki jong blai han re ke e ke bangade ban le an du wai na kam ta ka jong ki namar la da ngam shem la yat lanti mentai yala de le se la sha le hisni la da kino ki chakri ki jong blai ki kum bakla hang ne hang tai le se ngala ban kan tho ye ki te han re ke jing bakla ka jonga kalong pen ban ke jing mentoy nga ke jing kerkhu nga habang kloi ban pediang ye ke e ke bau trai uhikai nga tinga ai ngu hi utrai ba hisin hi banga le pop kat ba ki brio kin wan pen bet nga utrai hi ha ko kamit ulwan pen bet bat dala menen pat don kita ki bukan man kreninga han re shwa ba ki brio kin kreninga utrai hi ulwan man kren te ngaru nga ai ngu utrai han re ha ko kasi ngam shem na poi perkat ala le da kanu kalanti ru ngam pe perkat ala le da kanu kalanti ru ngam tep tat hadu ultra ukren tinga sngo tho ba pleng ka jing bakla ka jonga kalong ka jing men toy nga ba nganam nang pat ban kdo kti kiwe pat isha kri ki jong trai ha kwe ka por andau ble la yon panan kam nga ha kar kom ka badai ngan long kata ka bala de penbet lupa do trai ti ki jing bakla bon sien iwan ra hi ka jing kerku la dangi kloi ban pediang ye ka jing bakla ngadang dei hitang ka briu ladang ala dei makna kata kabala ai ka ting ka jong play ru han rei ublei udang ha iban pen bet man la kasni han rei nga ai ngo pariu trai pa man banga bakla trai ujuan pen bet pat ngaru ngaj pen bet no e jing bakla ki jonga lada dei banga kum bakla kren yanu lada dei hak do kanu ka benta ngaj pen bet no bat nakatahi kalenti ngayo ban san hadu kane bat nga ai ngo utrai u chi nga bat ngaru nga utrai bat nga nget bau pilang paro namar kata ngayo ban ya shem bat pi na ko ka por shaka we ka por to ble ka jing suk ngayo ban kur khui pilang paro ya ro utrai